Khublei paralok ïa phi sa shisien mo, te mynta nga mut ban sngap ïa kane ka news mo, ka khubor hapoh YouTube. Te ïoh phi ong ba nga shu shna hi mo. Te ïoh phi ong ba nga shu shna hi, te ym dei mo ba nga shu shna hi. Nga peit nangne na YouTube te nga sa pyni mo, nga sa kren pat mo. Sngap mo. Ym dei ba nga kren beiñ, nga ruh ngam dei ba nga kren beiñ, hynrei long nga shu i. Ai ba sa ïoh mut sngap. Ko sngap ba. Te haba kumta pynleh pynsah riti dustur ne pynkheiñ ïa riti dustur. Ka dei ne. Te ko paidbah sngewthuh. Wat pat don na ka bor ïa lade la ïaid kpa. La don ka bor, dei trai leh na ka bor. La ïoh ka bor, la ïoh ka iktiar. Te ko paidbah. Map da kaba burom nga khlem kren beiñ. Khlem kren beiñ i Bah Ardent tang ba nga ong katkum ka riti dustur jong ngi Khasi ai jait hi mei te. Ym dei ban ai jait hi pa. Nga ruh em paralok ban ong hi ban ai jait hi shai pa te ngam sngew ïahap da lei lei ruh. Da lei lei ruh ngam sngew ïahap. Hooid, nga burom bha ïa i pa. Ïa i lok jong nga ruh nga burom bha ïa i lok jong nga. Tang ban ong ban ai jait. Ngi ki jait Khasi te ngi la im naduh dang na mei ïeit, naduh na ki longshuwa manshuwa, ka jait kmie te ka jait kmie hi. Ne phi ong kumno paralok? Ngan sngap ban da kut de. Te kiba kwah ban ai te man ai shatu. Man ai shatu kiba kwah ban ai. La ka jong ka ïing ka sem jong ki. Te man ai shatu mo. Ïa kata ka jait kpa. Ïa ka jingsngew shimit jong ki. Te man ai. Hynrei nga te da lei lei ruh. Ban ai ha ka jait kpa te. Ban ai ha ka jait kpa te nga ngam treh. Te ban ong kum kine ki jait nongïalam ruh. Kiba pynmih shuwa ïa kata ka jait em ngam sngewtynnat ïa phi paralok. Ban ong ban ai tang iwei shi bud ruh mo. Sngew ïahap mo ïa kata. Khamtam ngi pathan ki jait Khasi mo shane, khamtam ngi ki nongkyndong lei la. Lada ngi ki nongkyndong ngi kiba duk em. Lada ym don hi tang i mei, lada ym don tang bahing basem ki kur ki jait i mei. Pynpeit ïa kita ki ñiah kha ba kha shano. Kita ki ñiah kha mei kha kin peit ïa ngi. Kata ngin ai sa ka jait ïa ki. Kita ki mei kha ñiah kha ruh jong ngi kin peit ïa ki, ïa ngi. Haba tang iwei i. Tang iwei i soptipoh kim ju ai. Kata ai jait sha u kpa. Shu buh na ai jait sha u kpa la ïoh nam mei kha ñiah kha em. Kata na ai jait sha ki te ka mut. Ki ai sa ïa ngi tang iwei patun poh, iwei soptipoh. Ban ai jait sha ki. Te lada ai jait pat sha i mei te. Mei duh, mei heh, mei deng, mei san, ki dang ai ïa ngi. Te ngan pynsngew, ngan pynsngap bha kane. Pynshai ïa phi, kynmaw, wat nym sngewbang tang ki jingrwai ban ong, mei nah pa nah, kwah pynïoh mei nah, pynïoh pa nah lut i baroh khoit mei pa. Ha? Kwah. Mei nah pa nah ha u prah, ym dei ma kynmaw. Ha u pyrkhat ba sa tei mei. Pyrkhat ba. Mei nah pa nah. Mei nah ka mut nga nga dei u khun i mei jong nga ma ïoh pa nah noh mo ha u prah. Ha u pyrkhat ba ym dei ma kynmaw. Hynrei ban ong. Kong deng kong nah ha u prah sngew ïahap. Kata te nga ruh sngew ïahap. Kong deng pa nah ha u prah ka dei. Ban ong i mei nah pa nah ha u prah te nga ong. Ïa i mei te ngam shah ban ïoh mei nah ban ïoh pa nah. Te ym dei ba nga kynbeiñ ko ki paidbah. Nga ong ïa phi. Namar kumba ong Bah Ardent, ba ïong duh tiket na ka parti, hana phi shu mih ym lah leh aïu marwei. Sngap. Sa shisien pyrkhat bha paidbah, to dei shim ïa kine ki jingkren. Ba kynmaw ka parti dei tang ka jaiñ ka nep tang ka uniform. Ka shong ka ïoh. Ong, lada phi sngew ïahap jingmut, pyrkhat seh ïa ka lawei jong ki khun ki kti. Ngi Ka dei peit phi ong, ka parti dei tang ka uniform. Ngi dei ban peit kumno u briew ba shemphang bha ïa ka imlang sahlang mo. Dei. Ym dei ban peit ïa u briew ba shu. Hooid, nga khlem beiñ mo ïa une Bah Ardent, nga khlem beiñ ïa u. Tang kawei hi nga sngew tang kawei ba sngew ba ha kata ka jait kpa mo. Ha kata ka liang ai jait kpa. Dei ta ka ïing ka sem jong u to u ai katba mon mo. U ai katba mon, u leh katba mon. La ka jong ka ïing ka sem jong u. Mo, me phi lah hi ban pynbor, paralok. Ym lah la. La ka jong ka jingim, la ka jong ka ïing ka sem, u leh katba mon. Hynrei nga te lada ki briew ki dang sngewthuh hi te ki briew dei ban pyrkhat bha mo. Ei se ban ïoh ïa u briew ban peit lem ïa ka khia ka shon jong ngi ba baroh ki nongïaleh election ki ong ai ri ba. Te kumta ko ki paidbah nga ong ïa phi, kynmaw ban shu ong nga ïeit ïa ka ri. Ïa lade ngam ïeit te nga ngam shu ïahap. Nyngkong hap ïeit ïa lade. Namar balei ïeit ïa lade? Lada nga Nga shait pyrta bha, nga shait ong bha ba nyngkong dei ban ïeit beit ïa lade shuwa. Shuwa ban ïeit ïa ki jaitbynriew dei ban ïeit shuwa ïa lade, pyrta shuwa ba nga ïeit ïa lade. Mo. Ka dei ba ong ne pa ïeit an ne shu dei bha. Nga shim dawai. Lada nga thngan nga bam. Te kumta ka lada ka kpoh ka thngan kumno ngan ai sha kiwei. Te nga ong tang kawei, kynmaw. Kynmaw. Ha ka por election. Ka dei ka por kaba ngin ïa pynbieit paidbah kumba lei kren lei shakhmat, kumba ong Bah Prestone ruh, hynrei ko ki paidbah wat nym shim pat ïa kita ban pynbieit paidbah, hynrei sngap kane uno u candidate uba kren ïa ki jingshisha. Wow, ki pat tai stad, ym dei ba kren beit, ym dei ba kren beit. Tang kynmaw, ka mut ban ong ba tang ba la ïoh tiket na ka parti sing ne na ka parti prah ne na ka parti UDP, la pynïeng lu maw kin jied beit ïa u briew. Beit ïa u briew kin ban trei. Beit ïa u briew ban trei. Te tang kawei ong. Ai kei. Ba U Blei un da rung ha ka mynsiem ka jong phi. Man la iwei pa iwei. Na ïa sngap. Na ïa sngap ïa kito ki jingpynah thylliej kiba shu wan pynbieit. Ne ban shu ïa kawang kti ïa ki rangïaleh election, hynrei baroh kine kiba ïaleh election kine ki briew kiba, oh, kim don case ei ei. Lada ki dei ki briew kiba sniew, DC u la um shah dei ïa. This is the NANGRO Transparency Tour.